Amar bah ki jingalang ki baladep ya keren bat haki election ki balala ngile yui ya ka jing syai jong phi nang dena pa mau that raisan ya ka jing Christian ka parat ba ka pura ka pila ya ka parti pra ki komunong ai kin jong ka parti namar kata habangayen handi ningkong ningsha na wanra ya ka jing ai kublai na kut sedem jong ka parti na ki lenghok ti jong o president ka jing kublai i barka kerku kerdo ya phi hangni hapok kensi berkini kidong kithan kiba marjan ibadon hagene ke lempung ke pementa koblai sibun ya ke jengkersan jong pi hagini kisnem ki baladep ki hagene ke no paisni penpau ke jeng snongo ke bakrau yo blai bau ple yanga badangi kene kalat banginyo banya kendu barbanya semtum ne kene kopor banya plut por sipor banya plet jengmut naga benta kene ke jengpen kre ya ke by election ka badang up menta ka bangimpat tip lanu kan notification kan mi naka election commission juga di India dan dari nagalang juga parti ngilong ke balakre tingiya sharum seneng ya ka ban penkre ya kene ka election bejongi te harengkar rengkat barkane ka jing penkre ngikum ka parti ngiraru ya kimat ki issues ki biadai berkejalam khalia barakawai ke bafi ke ba nagalang juga presiden rang ba ula kren nakawai ka por sakawai pat nemla bani krenut igitu ki mat ki issue hangne pelese nagalang junggu kandidat ubangi ngila put up nagalang juga parti insio apan ai kat tu kat ni kimat kibiadai bar kibiasa bar kene ke jingelang teha kene ke por menta pe ba kumba ila ong I charman mentan I ba poel I ba penya ye kene ke jingelang u MDC u bodon buram u ba phi pelere banjit layatu yagi bagane ke parti pra kene ke parti kabahla surok ka parti kapal lasurok bat kapal mit tangkala isang sinong kabasai ka bangini karan hangni kalong gani baki aiki bakrautam haka sensar ka khadar lani haka sang perkhat jongi ubriu kasdang nakki surok bat nakki lenti sinong akwa bani thu ipi ka jing sisa baki krau perkhat ki bakrautam jong ka prothai kita ki krau perkhat jong ki Greeks kita ki krau perkhat kun ki jong Plato ki jong Aristotle ki jong Socrates kasan perkhat jong ki kasdang naki surok bat naki lenti sinong ndai bakasnang naka school pa lane naka university kini university ki wan hadin hanre kasan perkhat ka jong breu ka mi haga jabing haga jengmut ka jeng perkhat ka jong breu haga jeng keren haga jeng peli jengmut hagi sinong hagi thau hagi dukan sya hagi yeng kisem barkum tarter barkum baka pahui naka history jong ki Greeks iki babun ba kiro kom perkhat jongki la sandur hagi lentis nong kia songkai kia thu khana kia keren sepang ka sinsar ka khadar kia keren sepang ka emlang ka salang bakum tarter sami ki filosofi ki bakrau ka perthai dei lengba jong ki bakum kita ki jingya lenti ka bangumut banong hagane ki jingyalang kalong tangkat ni ladaka sang perkhat jongi ladaka sang perkhat jongi kamya dei bat uluk ulak ubadon hapo surok ladaka sang perkhat jongi kami dai berupai ba upai kunuk upai terap uba em hamadan haka ground reality kita gejing perkhat kin sakut tang haki almari jongki skol ba daim dai bu ladakam dan ka social relevance ladakam dan ka economic relevance haka biadai berka ground reality berupai ba uba em apa madan uba ya uba khi haki surok surong di bakum kini kan mento iu ko bakum kata kasan perkhat ngi begini ki kom perkhat ki polisi trekam ki pamenta kimya tengku madan syu kita long kum galeng makau sang khandau kimi ki polisi trikam na sekretariat kimi kiru kom trikam ki bafer ki bahamadan mia tengku medai ki bayo mentoy kita kikat to kan ne ki binong ki bison kita ki bala khadon bok manure tang kita ki bayo tip ya ka tang kita ki bayo ju mentoy lada karo kom perkhat jongi lada karo kom trekam jongi lada ki polisi ka bangi thau ki monra ka jingkar khu ba ka jingkala ya uluk ulak ubadon hagi lenti snong ki jongi hagi snong ki thau ki jongi lada kamla ban kata ya ka jingem jongki ban wara e ka jingkar khu ka jingem jongki ko bokum kata karo kom trekam karo kom kata kom sai perkhat kalong kabam don jing mentoy ai rom nama kata dau ngi ha bangiwan haki surok sunong ha bangiwan haki lenti sunong gumne ngi kendo berkibriu markmat marmet isu ye gejing jongki berka bakham smotonat susu kolong ba kini kinong yalam jo voice of the people party ki dei kibriu ki bawan naka grassroots level ki dei kibriu ki bawan naki longging ki longsem ki badai tang ki yeng trap
kibarit berkibaria menjutan beitu yang menjutan beitu doktor Baskam Marbo menjutan beitu yu babrat menjutan beitu wat yu doktor Ricky aja sengkon lem tadi kan ni ka San Perkat jong Voice of the People Party kini ki riu kan sai kini merat dami partai deka ni ka cingalap deka ni ka filosofi deka ni ka approach ka bai bar dan lawan ra kapala penmi ikini kiri orang ba ibadon ka jingkit kali ka basisa pinpait na ka lifestyle jong kini kiri orang ba pin itu ya ka rokom em ga jongki la itu ya ka rokom prekam ya ka rokom ya ka rokom yeng jong gibriu na ka rokom em ga jongki te gini gibriu gibadon ka parti pra bangal apet benia anado presiden hadu gini gibiya kit kam haki snong haki tau ter kidai gibriu kiba em ga jing em ga bolong simple kidai gibriu kiba mat igi jinge ko manga pegi pai ba hamadan ngiamat disilesi mangi khindiat ublai ula kam kerku henry anda haba ublai ula kerku ingi anda haba ngi pek pat igi pai ba ngemla ban sus ngapjar hadin bangi i ba kane kerkom trekam jugi sarkar ki baladno bar kuntup langi kane ke badon menta kana mora jengkelayu pai ba kata kade kanong rim ke bangi kum ka parti ngiyeng teh kane ke janmir ke bamenta sa sisien ngai kublai i ba po i balong kum u chairman lani usong knor jogane ke jengalang Dr. Baskam Marbo ibalong kandidat jongka parti bala platform kenang berwan berni hangne kinongkit kam jongka parti kiba ngamla banjer kertenglut agane kapor kiba nagane kesnong bat kiba nagisnong kiba marjan iban kiba don napo west kasi hills kiba kit ikalengkor nagabantaban penia seprang ika kam jongka parti don lang hangne nagalyang jopi kom ko women wing ni pediang sobha ya pi ni smokmen bepidan rengkat hangne ban ailang kejing kersan yangi kum ka parti ba khamtam e nagabanta pai ba buan sekene ke jingalang te kublai sipun nagabanta jom pi baro ki balawan hagane ka por ka bamenta tengah sengo tenan bangayo panwan yuk kejap biang hagane ke sinong ka kerteng jong kene ke sinong kade ke kensi penre kene ka dong ka bangiasa kade ka mau sorong kandeta kade ka mau sorong ngala sa hangne mau sorong jan arsnen por padang wansa hangne mau sorong ngala tiing ngaong trai ka mau sorong teng gede ki bru trai ki bru ki pas sorong sudah trai Demandang lasa hang ne ngasiem kasnong teka mau sorong kibriu kibas ngurit kata kali kibas ngutanan kibriu kibas ngurit banga sati badian bakane ka mau sorong kam dadai ka bathau ya ka jing sarong hane ka thau ya kata ka jing birong jo kita kimah teka banga sotanan kolong ba kibriu kibaron hagane kasnong gide kibriu kibas ngurit baka bakham ngotanan hagane ka jing yalen ti jongi kong parti kolong bagi dei kibriu kibas sempang kibriu ki basampang ya ka ba usumbai ba ngilabet upangila hikai ki sapang ka sensyar ka ba bet ka ba khot ka ba suba kala yo jaka ha ki donor ke jongpi bat namar ba kala yo jaka utau sumbai ubangila bet ula saiso bar ula saiso stet bangila yo ban khet ya ga jingjob ka ba don burom house nem ar hajara pusan ha ka ba pila sai ya iba powel soklet kum UMDC ba don burom jongpi te kum gadak jong jing semangu ya pi tongi thapti na ka benta ki baba ki bala ai ka jing kersan na ka benta ka parti ka jing saba ai ka jing thapti ka jam te nomor kata daw pengiwan ha ka ni ka por ka benta imuan syu banyakran ni gino-gino ki wei pat ki syu nga na kaliang kumunong ai kitien ngawan hang ni tang man sutip ngakwatip la pidang me ha ka ni ka ju kanong rim ne yo pila ya kala jing mut kata kade ke bangako bodong krang ngaron ko ke program menem step smith dengan ongi ba pu ngale sitom ban be ngale pendep plek kata ke kam ngale wan be slap ubajur ulahap dan re ngale poi ha kade ke sidong ha ka por ke babiang te ke bangako ban kali ya pi pa ba hang ne kalong hatu pindang ai ne em ke jingkersian ya ka Voice of the People Party hata ne ke parti ngen wanra ya ka jingli juga jai penriu bagata kalong lengba ki vote ban penyeteli ka jai benriu menta bangin yo ka jing sensar ka baklan ka donkam bangin a ya ka jing kersan ya ka wei ka parti kata ka dei ka bangin ya terang ka bangin anut nama kata dang ya penkre na ka benta ka ne ka snem menta na ka benta ka ne ka election bar kumju ru ya ka ne ka ar hajar apro pra ka bandangwan tingi kwa abah ka ne ka ar hajar apro pra ka bandangwan ngen yo i ya ka sarkar ka baklan kumbakalong mentang dan tang samut ki MLA hapo ka yen dor barthawan hene ka basro tanan kalong samut ki MLA ka bangidon kala penki ya ke yendor barthawan bernilayo ya ke strong opposition nilayo ya ke strong opposition bat ngila pen i ya kata kasap ka pong ka bangidan ngila pen i ya kata ka willpower ka jongi ya ka jinglong serious ni ka cai benriu ngila ra ya kimat ki jurah ka yendor barthawan tambe sulong ba ndayo apor e kitan bon ba ki bel kitan bon ba ki mat
kebangi na ka parti habangi syang haka executive committee jong ka parti yong kaniro ka badan kam handai ondang ila submit your speaker kaniro ka pamlong namar umdon por pelong session tang sitayo artayo du kataru bun ka paot kila ba maki ka por haban biang ke bun gini gimat ki bangi kwa menra mengi assembly mio banra ngigum ka parti habangi mio banra haka yeng dorbar tuan to yetu pi hengin ra lada hayang dorbar tuan umdan jaga yangi nyimban se benwan sapi upai ba lada dei bagai assembly ka jorong sibnai ka jorong arbnai lada ngiyo ya ki session ki papura ngin sai ki mar ki jura naga benta ki section ki ba pero ke imlang ka salang ka jongi te pigi pai ba pinjin dalayo i bergabung aslo tunar kalong leng bagi ni kijing ekran ki assembly mensua ki beriu kim da tip ja ayu ka assembly tande jadu mi ke BPP long assembly yang tai beriu le abdungong na yeng namar bayo e ka live telecast dan ada kami ke BPP ki beriu kila sedang pet ka assembly session kani kalong sibenta ka political education kalong sibenta ka awareness ban ai pigi pai ba ter piru pilanang yo i ya kata ka jingya dan tijong ka party dan namar kata kum ka party habangi dan haka opposition kadeka kamram jongi ban pen i ya ka sarkar ngingim dai tan kinong kedokti kum ko opposition ngi pendap ya ka kamram ngilong ru kinong kedau lenti ban syukdokti kambiang dan kamban kedau lenti habangi ong bakane ka papile kamlong kane ka papile benle kata ka bangi khot ngi perta nama kata dau kimi kitu ki pautali ki jingdawa ki bangi dawa naga sarkar te wat ngoper habang imi sa kisnong gitaw ngi ay kini ki jingken tho e ka sarkar dan ki brio jongi ki balas sang thut ki ong ba o kane ka BPP ka he tang ka kan tho brio he tang ka ben brio pini ban su thu kum balaya batay na ka ka por sa ka pan kane ka jingken tho ka ya pher na ka ben brio la ben yo brio simet bojrong ubalongkot ubali ubayong kumta terter bosni brio uba kumta kita kini ki jing ben yo brio henry habang ngi kedau ye ki jing le to ka sarkar ngi kedau bau pai ba unsyai namar ngimla ban snapjar lada ka don ka jing sakta ya ka hok ka jong pai ba lada ka sakta ya ka riba de ka jai brio jongi sibo mentala da brio mut ban lilam ya ka kendau ka siap jongi ngini ro yo tau brio lada brio mut ban de ka kendau ka siap jongi le sop ki kam gi ba pher ngimla ban snapjar ngane tu ibi balada ngi snapjar ka jing bisar kan ha pada kita pengi jongi ro deng namar kata orang ngimla ban skap jarni hapan kedau ya kai ke bangi de ban kedau dan nama kata pai ba wat nus ngotu bakala kai ke pengamu banong ipi kalong ba kai ke bangi ni le kalong ba hikai yu pai ba bandon ya kata ke bangi ong ka critical thinking kamu ba pinang ban bisar kai ke badai bar kai ke bakla kai ke basniu bar kai ke babha barban hikayo pai ba kumnu ban jit ya ka babha ban kan pat ya ka basniu kata ka de ka critical thinking itu ki balik kuliah ki sekolah ki college ki sngotu ya ka critical thinking menta lada kam ban ka critical thinking haka education jongi ngane tu ipi ka ne ka education kalong le noi baro si kata ngi ong ba ka puli ka puthi ka de ban penla e ki brio ban yeng hala ki jong ki kijat handai haka critical thinking ngi hikai ki brio om tang bakin yeng hala ki jong ki kijat handai bakin yeng hala ki jong ki jabing kata kadai ka bangi pendan kam hagari bekerja beru nama kata dau kini kiwai ke parti kitin ke parti pra namar bangi hikai upai ba udun kam tang ke jeng hikai hisen ba upai ba ulasai wat pendit ya upai ba dan ki bamut ban hikai skol upai ba hangni apa mau tharisan le ngai upai ba hangni ulade pas PhD ya ke politics upai ba ula pas PhD ya ke politics sebut ban hikai skol pen le ran kala namar kata dau pinyo iba un hikai upai ba na mau tharisan haka ba election ke banwan un hikai upai ba na mau tharisan haka al hajar al pupra pin pai mat artat kedar munjur pai ba